Mitharay promise batu Livingstone. Kila ban kelat ya kan ni? Kata terkasih ngatikan. Saya am beliau. Bagi beliau ndola temian kilong biang kelung. Kini baru armut kelaki samla biang. Kikubor Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka kot admission nakamta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka by admission ka badunatam, but 6% ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Katkum kita long kubor laya thu baka Sonam Raghuvanshi kala yo jamin naga yeng kashari ha ka arpu pratri uyayong aja punrio kata hadin khatwi benai bakala syang patong ka Sonam berkilai ngut ki parlok ki jongka ki bana indur kila penyap ya Raja Raghuvanshi ha ka arpu lai tri ujemang araja upusan Hawaii Saudong bar kila bread ya ka met jong u syariat bar hadin kata kala ja rengai yala diru ki pulit kilawat ya ka hakaleng ki benta jongka than sora nrei kimlam Hendrei haka bakhadu lalap ya ka Sonam haka kendai tri ujeliu araja apusan ha Ghaziapur Uttar Pradesh bat ki pulit kila kem ya ka balawandra Shillong. Kam hadien ki pulit ka Meghalaya kila hiar she indur ban kem sai ki langut ki parlok jongka kuntup yo samla jongka ubaka yalang sop Uraj Singh Kushwaha ubaya sella lang bat ka Sonam kumnu ban penyap ya uraja. Kita long kubur kila itu bala pentikena ya ka jingyo jamin jong ka Sonam da men jong Raja Raghuvanshi kata Vipin Raghuvanshi. Haduk menta empat yo jingtip ka babnia. La ka Sonam ka yo ya ka jamin ka bakumnu namarba haduk menta empat yo i ya ka ra jong ka ying bishar. Kuman shipin kenma baka Sonam Raghuvanshi kalawan syakani jela bat ulok ubaka rashdap banyat ho Raja Raghuvanshi bat kila let yai kai pengat syakatan sora. Hendrei ki don salangut bat ki brio ki babut din yakini ki arngun namar ba kala don lupa ka jinga sela ban penyap ya uraja. Ha kani ka jingbut din jongki kila yo ban penyap ya Raja Hawaii Saudong bat kila bread ya ka met jong u syarian. Tama competition jungi kam jude hi ka touch lane kam kodyat madiat they are never our competition jungi ke dei mangi para guest house para instay para homestay kaya mangisa suddenly ki email pa jong apa di amba yen penkala no syaka guest house lane ka homestay ke por bangi penkala ngi ai kerteng ka orange homestay pingi sedang sya no ka 4 rooms tamba naka forums ni sotho ba ma nomor ni dang kam shu ki rooms ke ni lala ban expand nak daw ka floor jong ki tourist ila sedang bod hading in sala ban expand jo showroom at current ni dan khatsan ru habawan kum kini kita che kum mga ngonong mo mga puli for Institute of Hotel Management kum kini ki big companies bawan shini kalong big opportunities hingi ki youth bangin yo company ha jaka bangin like shabar bangin tap placement shabar ma ha bangin la dak puli ingin jaka bangin tap shabar ngi layo ban tap aka state la jong ki tourist ki long la ka jong ka segment ma uba kambet kambiang oleh sa he'll go for touch lane who want that luxury experience oleh touch budget travelers ki like hakim hotel tekidan ki middle class ki kwa ban sa ha pam kini ki instay ki tang kata hingala ban ka bekam dan jing thot iro yangi ngai baka acknowledge tot ya baro homestays owners lane ki instay lane kiwai ki bentaro recently ngadang shu receive kawai ka award ma katin ka gold award jang to sustainable Indian tourism New York ka orange instay ma to ka tekan ka ni kawai ka pani ba ka government hi ka acknowledge lot ya baro ka trahi ban promote lo ya baro